Kohemen kopera bait hautrai Jesu Christ. Mindakas kalongkas burom jongka Lateran Basilica Harom. Syapang kaneka Lateran Basilica habangi rung haka campus jongka Lateran Basilica kalato kawe ka kendin haka Latin kumne Sacrosancta Lateranensis Ecclesia Omnium Urbis et Orbis Ecclesiarum Mater et Caput. Kane kakadau ayu pimpat sautu ngatip kane kade kaktin Latin but kalatokumne most holy Lateran Church, mother and head of all the churches in the city and the world. Kayimane Lateran kaba long ka kumi but ka kli jong baro kayimane ha ka nomba but ki nongrit jong ka parte baro kawai. Kakadaw siya'y kadar kayimane Lateran kalong kayimane ba konsantem ba tam ba ka Baning kong tam hapadeng ki mane baro namar de na kane ki mane kami baro ka bor ka itiar bat ka burom jango balay ka tokob ne namar kabalang Katolik ka Kristan kabalang Katolik kabamut ngidon Kristan tang kawe ha ka parte baro kawe hadin pat kawan ka jingyapait Kekristan nadu ke por ke jingsha iya bat ke jingmi pat u Jesu kim shimla don ke jinglai luit ban mane lait luit iya u Jesu ne ban kinia paidba ya ke jingkinia bakuit namar ke jingsha le ben tena kata kadau ke Kristan ke lain ke parte kila mane ya u Jesu kila kinia ya ke Eucharis bakuit hari-hari kelem paidba kelem hakamat ki paidba Henry nadu ka yedit jongu u Constantine laispa katlai edi edit of Milan kabalang kalayo jinglai luit ban mane paidba ya u Jesu kumbangile menda but ha usnem laispa arpusau edi ha Rome u Constantine usem Constantine ula ya ka jaka bante ya yimane bad kata ka yimane kalong ha ka jaka Lateran bad kata ka yimane kalong ki yimane baning kong tam ha ka ba ki Kristan kilayo ban mane paidba bad mane ya Jesu ha ka Eucharis bakuid Bad kane kalong ka jaka Lateran, bad hangne ka syong kayimane Lateran gi ong, bad hangda kala jia nadu kata ka por uppa bakudula syong hangdo kaying sa jong uppa bakuit, bad ka Lateran Basilica kala pengandang ha ka kerteng jongu ha ka ay burom ya u John u yanis nong pynbyrsieh bado ianis u evangelist nong to gospel baro arngut ki ianis nangda ka kerteng badon burom jong u Jesu nong penim Jesus the Savior bad hakane ki yimane kadondru yaki relik jongu Petrus bakuit bad Paulus bakuit haki yimane kalaburu yaka relik jongka duan ha ka bau Jesu ula pelong ya ka jingkinia mas baningkong ha ka kamera neng ha Jerusalem si benta jong kata kamit ne ka duan ha ka bau Jesu ula pelong ya ka jingkinia mas ula seng ya ki Eucharis bakuin lawanra labu kum ka relik ka benta jong kata kamit ne ka duan kumjuru ha ka ne ki yimane kadondru ya ka jingking kabadon hakiyeng jongo Pilatus hakaba u Jesu shua ba un shasanar pana kadba u
Pilatus bishari au Jisu ban penrem Jisu la kiu lamba kaneka jingking badula hiar na kata ka jingking bakat namaru Jisu ulayait halar kata ka jingking kabadon haking jongo Pilatus la wanra kata ka jingking pura bad kalabu hakane ka yimane lateren bad namar kane ka daw kane ki yimane kalongru ki yimane bakuit kabakong santam jong ka perte baro kawe ka kemi bat ka kli jong baro ki yimane ha ka nomba bat ki nongrit jong ka perte baro kawe bat kum juru ka yimane latren kalong ki yimane cathedral kabamot ngidon cathedral ha pendangare ngidon cathedral ha laimukara cathedral kabamut jaka haka imane badon ka jaka shonkerpang jongu u bishop jaka shonkerpang jongu bishop lada pilesia imane pendangare pila banyo I baro arliang don ka shuki kerpang ba hakaba o father uba pule mas kinia mas umshong namar kata kalong ka shuki kaba kerpang balabu naga benda u bishop unshong halor kane haka ju kadur haka yimane lateren kadon ka shuki shong jongu upabakuit namar u bishop jong karom ulong ru artat upabakuit ka lateren ka yimane lateren kalong ka cathedral hakaba upabakuid ulong u bishop jangga rom ude upabakuid u bishop jangga rom ulongru uklidu jangga balang baro kawe kum upabakuid bad namar kane kadaw kadonru ya ka cathedra hangdo jakashong jong upa bakuit u bishop jangga rom bad namar kane ka daw kane ki yimane kalong ka bakongzan kabadon ka burom kalong ka kemi bad ka kli jong aro ka yimane jong ka parte minda habang ipuson halor ka yimane ngidon kamban ngabuturu ka yimane malla ka yimane kalong ka dakka shin jong ka beneng Malaki mane kade banlong ka daka shinjong ka beneng ka wan hiar ka padeng jongi nagata ka daw ngi baro ngi wan shayim mane ban mane yaw Jisu haka sngi utray kerpang lesipikirli haka barshong haying rugalaban mane henre ka yim mane kalongga jaka bala penkerpang bangindup la ben yomad yaka jinglong jong ka beneng Dena kata daw ngi kampelud ya ka pisa ka tengka ban penitan na di kimane ban penwandur ya ka jinglong jong ka beneng ngi bu ya ka dur jong ki angel ngi bu ya ka dur jong Jisu ngi bu ya ka dur jong record bad kane bar ke jingdon jong kini ki dur ke dar bad ka ba penitan na ka pelong yang iban snow kumbang don ha beneng Bad ka jingdo wai jongiru kalong ka ba seizo hakaba lada pishu mudur lada ka yimane jongi kalong ka ba tilli kalong kum ka khinja hall bad ni ong hoit ngin shang hang ne ngin shimenda ha ka mas ba koit ne ngi duai bona padain jombi pinum snow im hadu kata pinum snow im ha ka men siam hadu kata Tinaga daw manla ka yimane kalonga benda shi benda jangga beneng naga benda jongi tingi haben kain kordor ya ka yimane hadu kata haga jingem jongi ka yimane ka yarap yangi ban kendiu ya ka donud ya ka mensiam jongi sha ujisu haka jingduai jongi haka jingmane jongi ban minta Haka basautu hadukatne halor ka jingkordor jonga Lateran Basilica bad kayim mane Lateran harom ni sautu minda kayim mane Lateran kalonga kemi jong kayim mane bad klidu jong kayim mane namar kane kadeka ka diocese jongu
upabakuit u bishop jonga Rome ulong upabakuit. Di nakatagadaw kabalang kareke mindakas ngi ya kanegas ngi burom kanegas ngi burom mindakas ngi. Te kum kiwe pat kis ngi burom ladaka hap hakas ngi utray ngi bushilia. Henry kanekas ngi buram kala hab hakas ngi utray bad ngi kindiu ya kanekas ngi buram Lateran Basilica namarka Lateran Basilica ngi tip don bun ngi Basilica ha saudong jangga parte Basilica ka iyo ya ka kerdan kerpang namar hapadenggi mane ki Basilica ka don ga jinglong ga bakam kerpang don bun ngi Basilica. But kene baro kayarap yengi ban shirhem yaw jisu. Mindah ka gospel bat ka jimpule ngiyos ngo ayu. Naka kitab Ezekiel nongya tulupa ngiyo ya ka jinkordor jangki mane. Ezekiel is speaking about the preciousness of a temple and he sees the beauty of God's presence in the temple. Malaki mane kalonga jaka katlong jongga jingae ha ki yimane jongi Catholic ngidon ka duan na ka duan katuit iya kawaduit badap da ka jingae kumba u Ezekiel ulayoyi haba pipet ya ka duan haba pishong saudong jongga duan pidi ben kinmau shisendon Hod nga siyang hakamat kaduan banak kabangan sayo pediyang ya kawaduy jang ka jingker ko waduy jang ka jinga waduy jang ka jingis ne waduy jang ka jingid bangandup laban pengam yalade hakene ka waduy jang ka jingis ne waduy jang ka jingker ko waduy jang ka bor waduy jang ka jingi dubale. But kane kalonga jinglong kerpang jangki yimane kaba u Ezekiel ulayo i kami. But kata ka waduid kan rong ludya bar kibriyo bakaloy ban rong hapo. Kane ka waduid kalonga waduid jangka baneng. Habang iwan po'y siya ka jingmane u Jesu. Habang isyong pelut por ha ka mas bakoy. Ngi barong ipengam yalade. Ha kane ka bor bat ka ityar jang ka beneng. Kabawantuin man ka por. Kabamot. Ka jingkantang mas. Ka jingmane u Jesu. Ka jingkinia Eucharist. Kamde ka kamkay. Kamde ka kamkay. Kamde ban syuduay ne. Pulek kadbamon. Omde ban shuruai kadbamon. Omde shuban pendap ya kerukam. Henre ngide ban shimmenta. Ngide ban shimmenta. Omde ban shupeit kai. Omde ban kongo samdia. Omde ban riki kai. Kina kumbapile. Ngidang trang na do bastang. Hado bakuit. Bangindup lah ban rong jiliu. Hakane ka jinglom. Pide ban sauto syai kadar ya kane. Nagadagadaw wangel ula yalam ya Ezekiel hapo kataka wad haba nur banrung hapo wangel ula penbor ya banrung ban hadu bandapoy bamla yengshu bona pedang jongi ngikwa banle malumala ya ka jingya ngile ngile jingya ngi pendap malumala nang tangi lei shaying pila late mas ne yam hoid ngala late mas pila duai ne yam tipshu ngam kin maushu ngala le ayu hayi mane bona pedang jongi ngi ong kin naru ka ju rambaru ka ju samlaru ka ju ngala late masendre ngampat kin mau ye ka bala ji ayu ha ka mas namar ngimju shim kia bhaya ka mas ngi baro ngi wan ban pendap ya karuka te ngimju yomad ya ka jingaye ngimju yomad ya ka jingkarko naga daw habang ipeit siya ka gospel mindakas ngi ne naga jimpuli naka shitti baningong jongo Paulos bakush Korint kapinken mau yang i hadu katno ngi de ban sumar ya ka jingim jongi hadu katno ngi de ban sumar ya ka jingim mensiam namar kumbalong ke yimane ko badon ka dak ka shin jang ka bane ka jingim jangi ro kalong ke yimane
ka jinglong jongi ro kalong ka yingandang ka jingim mensiam jongi kabalong kabakongsan na maru jisu shang hapo jongi te na mar kata ka daw ngi barong ilong ka temple ngi barong ilong temple barit but haba pi baro pi shang hangne pi snap yaka ka jingi kai jonga bar ka mas bakoid baro ka we pidiben sautu ngaru ngalong I mane barit ngaru ngalong temple jongu jisu hapo jongaru jisu don but baro ma pi pays audom pi yo I ka temple barit temple barit ka mane barit baram api ki nadu ki kinarid shadu ki remba but ki longomi pi baro pilong ayu pilong temple barit pilong mane pilong mane minda bun ki mane ki alum lang hangne ecclesia kabamut ke jingya lum lang jong ka balang bad ngi baro ngi long ki ecclesia ngi one ban mane ya u jisu ha ke temple bad haba u jisu jisu paid ya ka ecclesia ki one shayi mane u jisu las no tud ha ka gospel ka ga bajia jisu paid bon gi brio ki late ecclesia ki late ka temple henry ki late ka temple kumno Kilet kinrum kinram. Kilesha ki imane kinrum kinram. Kilalesha ki imane ban pengulmar. Kilalesha ki imane arsa. Kilalesha ki imane ban leben ya kaburom jongo Jesu. Badena kata daw ha ka gospel minda kasngi haba u Jesu lalesha ka temple Jerusalem ulayo ayu Ulayo iya ka yo. Minda lada u Jesu peit yengi na beneng. Na da u Jesu peit yengi iwe pa iwe. Hato Jesu nyo yengi kumbangi shong yo. Kadnongot na pedeng jombe pe shong yo. Kadnongot na pedeng jombe pe long arsap. Nyos ngo u Jesu la rung hakata ka. Temple badula ula snaya ka shabuk badula beno yake brio badula ang wat num perlong kaying jong upa jong akum gayo. Don't make him the house of my father as a marketplace. Many Christians today, they make the church as a marketplace. Many children today make the church as a marketplace. Ban yelakai, ban kren kana, ban riki, ban lena dong shadong. Badu Jisu ong wat num pelong kaying jong upa jong akum gayo. Our worship is turning into a market life. Kajing mane jongi kastang ban kelalong kum ga jing kum ga yo ka hat. Badu Jisu udumok yangi. Ujisu dumok yangi. Ujisu kendu yangi. Wadladangi jidya ka jingim yo. Ngim don benta ye ha ka jing mane uble. Ladapi wan ban perlong yo ya ke yemane. Ladapi kain tang hadu katne ya ke yemane. Uji suang pim don binda ye ha ke ying jongan. Ha kata kada ula be ya ki. Ula be ya ki taki beri bara bala kai ha ke yemane. Bangitip Jisu ula pinkal la kompong ya ke mi jongi beri bala pinkal yang ya ka pisa ka tengga. Bale ngidon kam ban pinkal yang ya ka pisa ka tengga. Bale ngidon kam ban pinkal yang ya ke mi pinkal yang pisa arsap. Baru si jingim ki da ka bakindiu ya u kaiser. Baru si jingim ki kindiu ya u kaiser. Baru si jingim ki la kindiu ya ki bleitau. Nanda haba poisha pelau ying mane ki peisha ka pla ki don ki coin ki don ka pisa jong no kaiser
kadon ka kli jongo kaiser namar ha ka ri Roman baro ka we ki aben shan ya ka muhor jongo kaiser wad ha ka pisa minda ki wanra kita ki pisa baro si jingim kila mane kaiser Henry haba poisha perlaw ying nga rong siya mane to nga pen kaliang no ya ka ne ka pisa bad nga pan ya ka shekel nga pan ya ka shekel kalong kat pisa ka tengka baterwa hau balai ya ka pisa kaiser kalong ka pisa kaba pertei kaba mane blaitau kane ka mut jinglong arsap jinglong arsap baro si jingim badno pidon badu kaiser haba poisha pelawing hadu banda wansya imane pidang bam chewing gum pidang bam jimbam pidang pipong ya ka jain bajaklia endala yo imane nga wansya imane to ngapin pet kindiat nanda sawanrum kanete kalong ga jinglong arsap klam don jimben kare barosh jingim em kulmar barosh jingim leki kam auria nagata daw ke hinna jongene ka juk menda kinna jongene ka juk menda ki samla jongene ka juk menda ki kambun ki mane kaiser ki impahu pahai ki dikiad ki lekat bamon don bun ki kinna kindero ki lastamban dikiad don ki batiaha ki khalau pormit baro ngilas tamban poisya ka portalang kane kade ka por klein bha ki kinna shinrang bat kinna kinde ban lai lui namar baro shi kata pi le school nadu min step hadu janmit por shuti pat don bapet kimi ki paro ki buai lang te ki kun kim tip ayu ki le kiru ki le kaju arsap lemon kat bamon madna dong shadong nangdang yong ngawan shayimane ngalait mane bun ki kina bun ki minda hagane ke juk comes new ki kina kende banya ki kina shinrang map yang nga karen kumne so to ni comes new ki kina kende minta banya ki kina shinrang namarangi kimilendi kina shinrang ki leda kait bait henrangim kimilendi ki kina kende kin leda kait yes or no danyam de henre ngipat nyus ngawayu bunsin kina kinde comes new banya ki shinrang hakane gejuk kide maki ki long ki balik klamakor palat omde baro haba nga ongkom ne baro ki kina kinde kim deven so kumne don ki ri kuir runa pdeng chompi don ki kina kinde ki bashim khiaya ka jingim men siam joki don ki kina kinde ki ba ri ku dia ka jinglong soti joki henre don ru kina kinde kim ken doreye ya ka jinglong soti joki te kum kene ngila banong jinglong arsap bunsin ngam ju yo kendu ya pi habang ay kendu ngakaren ngatelut barona dong shadong kar halo jompi sautuniyam namar kabalang kam kemilendi ya pi ban kain poy alade kabalang kam kemilendi ka imlang salang ru kam kemilendi henre mano ba kemilendi ya pi ban kain poy alade ya ka jimmane bamman uksoid ki kain ya pi balong kumaki bahad na kata daw jisu la sausi palat minta habau jisu peit yapi halor katnung odudang sausi ladau jisu don minda hapdeng jongi kumba udon hakata kapor unsus na shabuk bad bun apdeng jongi nginum yoshong hangne hayim mane namar ngilale ki kankam ya ki kampo ya ki kam po bananda ngi buri alade henre kajimma kalong hakama tu jisu ngimla ban buri alade kina sotu ngimla ban buri alade ramba sotu pimla ban buri alade leze pila ban buri na ka to kanongut ke buriu henre omde ya baro henre omde kam kerpang omde hakama tu jisu pide ban sotu shai kadar naga daga dau jisu la sausi palan uladam ula bitar ula be ke baro lasna yaki shabuk
kadu jisu kadu nompening bale ulan nud ban lekane shim la peide ki kamajong kita ki beriu ladau peide ki kamajong kita ki beriu oh pi bakrau pi don hangne ya pi nganum le oh pi dem ba baris patam ya pi nganum le jisu shim la peide ki kamajong no ula peitang ya ka kamajong u belai upa pi ngam peide ka kerdan jombi lesai pilong u beriu bakrau tam Henry lada pi wan rung syak ying jong upa jong kane kade kain kane kade ke rukam im kane kade ke rukam bideban mane pala dia kane pim don lachu dese kiong Jesu pim ken mau yanga ngade utau kunjong utau rispa ngade ukunjong utau mandri ngade ukunjong utau sordar ngade ukunjong utau DC don binda ye lada pi kunjong no ha kane ke ying this is the order in this place in this church, in this temple of God, this is the order you have to follow. There is no order of your family. You cannot bring your order of your daily life. The order of the church is the order to worship Jesus with the holy heart. That order has to be followed. Nagatagadaw, buon gikinna haganega juk, pilekat bamon. Pilekat bamon. Buon kisamla, pilekat bamon. Piberkat kumneru long bay. Oh, many Christians feel that anyway is okay. No, anyway is not okay. Understand? Anyway is not okay. This way only is okay. Tang kane kalindi pilaban mane. Tang kane kawe kalindi pidon pideban mane. Pimlaban lekat bamon. Nagataga daw ko himen ko para ujisu la be ya kibara wat nam pelong yau ke yimane wat nam pelong yau roi ke jingim jombi habapi perpuson omde tanggi yimane kambang ala ong pilong ke yimane barit pimde try jong ke jingim jombi pimde ban perkat sisin bangala kinjo samla ngalaban jit kat bamon ngalaban im kat bamon ngalaban le kat bamon ngalaban di kat bamon ngalaban yad kat bamon no that you can speak when you go to the tliu. Henry lada pide ke jongu Chris pide ban ong sha kakamatu ble. Lungjin tap you can finish with it. So, children, youth, pidon kam ban shim kia ke jingim champi. Kabangirake yaga sngi buram jong ke yimane lateren kakendu yanga badiapi banshim kia ka jingim banshim kia ka jingim jompi banshim kia yaka jinglong jompi piki kina samla shinrang batkende piki longopa piki kina baro shim kia ka jingim. Don't think you can live as you like. Let us think you can live as you like. Be a gentle. Dak balong Kristen Catholic wat numperkat ngalaben imkat bamon. Namar palat king jombi palat yakim lang salang ka ain ka bate yanga bardia pi kalong ka ain jongka beneng. Yes or no? Yes or no? Yes or no? Jibab ka ain jongka beneng. Ka bor sen shar jongka beneng. Kalong ka bor sen shar ka ba kongsan ka ba klidu jongka jingin. You can escape from your family. You can escape from the society, but not ever from the church, from the bors and shar jongka beneng. Te na margata kanekas ngiborom jongka yimane latren kakendu yanga badiapi ban shimkia eka jingim ben siam ban penbeit eka jingim lem komda pen perlong eka jingim jompi kum ka jingim yeu but kiba em eka jingim yeu huri hura ka jing kulmar ha ka jing di ha ka jing lem snobha
kelaka jing mons ngaba da ka babe ya ke rompong jang ka perte pinam don benta eye hakamatu jisu hadin bat kamen toy banong nga te nga ngam tip shai bha ngam pat perkat bha kumne kamen toy shu namar gidon tangkawe ka rule tangkawe ka rukam im tangkawe ka ain to polo im ya ka jingim kenam bangilaban kentiu jisu kapre bela ke kamajambi duai ha kamen siam jambi halar ka jingim jambi ladau jisu wan menda akamajonga hato unbe yanga nakamajongo hato ka jingim jonga kalong kum ka jingim yeu jisu karku yanga pen slay yanga pen gandang yanga mangandup la ban pen behet ya ka jingim kum kinna kum samla kum kilong kumi longpa ai borenga hakane ka sngiburom jangka lateren basilika kayim mane lateren en yaro yau trai Jesus Christ